Paralok bazar, ïoh phi kata da. Kamno ïoh phi police bazar, da duna bru sha. Aram bru de da. Pait ka, kamno da slem jubor de ka. Pait kamno ka ïa police bazar. Ba em bru mo, em bru mo. La survey sha da slem jubor de sini. Ba da slem jubor de sini la survey la police bazar. Pait. Ma paralok, na swa, na swa, ïoh te sini, bun ma, bun ki bru, dai tiar, dai thad, dai jan second hand, dai, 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 ka. Kata men ïoh phi pait. Bleu, bleu, em bru de re kiong kau pait. Sawar ka kejap. Kata sawar ka kejap. Sawar de nyiah ha, ha. Wan di jngai ha, wan sini. Da bynta pynïoh phi mo, ïoh phi ïoh. Kamno pyrthai sini. Kwah na liang jong nga te em kam phi. Kyrsan phi ïa mo. Pait khuid ha phi ïoh ka teng ma khuid. Wa khang nga shu tu wat sha PB wat mo. Sini Bhutia sini te dang em sini da surok. Dai sola mo. Ini dang em hi. Nani da kamai hi ka ïaw sini. Ïa mo sini da khang ka mo. Pia sini lang em ka ïaw sini. Ma paralok. Te pait bini ïoh du bukut. Ba ïoh bang phi te like, share, subscribe mo. Kam subscribe san phi. Pait sini ïa em khang ïa paralok. Sini dang heh heh ïaw. Wa khang ïa ha PB wat. Sini te dang kamai hi ka ïaw. Juh hi kam juh hi te. Pait. Aram khang. Heh ha ka ïaw se. Ïoh phi paralok. Mala poi phi poi ba hini wat. Pait, u dei ïa khmat hini leh em. Ïa khmat poi da sa surok da, wat te wan daw hini wan. Abu sakar da sa. Daw ha surok te da phah u hini, te hini leh, ïoh hi poi, paralok parajor. Kham ñiah, kham ñiah skhet da, pait style em. Pait u sulai hini leh, da sa surok dai ki, te da poi hini. Ïoh hi. Pait tu leh. Pait muni la chong u tu. As kemai ha ïaw. Ïaw tip top kemai ha. Pait tu ba dai sula, dai bag, dai pait 200 tyngka shijor kawi. Pait. Kuni se, wa buh sakar ki hini. Te dang sula dang dai sula da second hand. Tu. Ni ba dai perda. Ba dai perda. Te. Ïoh hi paralok. Ko tu dei khmat leh shu haw. Tai, tai. Da khian business ne ngan te ka nang swa, nang swa heh business no. Heh business ngi ba da khian business. Ma paralok. Te. Da ïoh phi paralok da pynïoh phi. Ïaw hini kamno wan nga. Hapoh parking lot. Te. Man poi phi ar ïa bang de kate to kan masla. Te, te kam ni a hapoh ini pait. Ka bru la da duna se to kan masla. Bang. Pait style la. Tang itu hi paralok. Mo. Like, share, subscribe.